Hi everyone. Welcome to live stream. Tonight live. Ka game kaba lai na ka stream ka jong nga. Hope for the best ba mynta ka miet kan ym crash namar ba nga dang pyrshang biang sa da kiwei ki bynta, te nga kyrmen ba kan ym don ka jingktah ei ruh. Ym, nga shu poi ïing la thad. Naba kwah hi ban pynleh live nong kumno, donkam te ban leh, ba dom leh ruh donkam te phi. Te mynta ngi la ïohi tharai tip ka long ne em ka camera. Hope for the best ba ka camera ka long mo. Lada ka don ka jingduna te sa ong na me nga hapoh ka live stream mo ka long kumno. Khnang ba ngan ym sngewthuh. Ka thut ka net ka jong nga tip nga lah ne em ban rung shuh hapoh ka live stream ruh. That's the main problem mynta ka miet. Reload biang sa shisien. Connect biang hapoh ka stream. Hopefully ba kan long. Hopefully. Hopefully. Are ka net kam da thikna bha phi ta ka daw. Mynta ka miet nga don ha Shillong, ngam thikna ka net ka long kumno, tip ngam pat try mynno mynno ruh. So kan thut hi, wat sngew ei ei, na ïathuh, lada ka bakla ka crash hapdeng ruh wat ïathuh. So mo, sngewbha wat ïathuh. Tangba jingduna te don beit. Don beit te don beit. Haba ka riah jaka te don beit. Okay, nga tharai la long katto. Mo. Hi everyone. Te sngewbha ban comments, khnang ba nga dup shai kaei kaba ngan leh na ka liang ka jong nga, namar kan don beit ka jingbakla na ka liang ka jong nga mo. Te ngan peit katba nga lah na ka liang ka jong nga. Ki players mynta ka sngi, ki team kaba ïalehkai mynta ka sngi, ka la wan biang ka Z Chahe, ka Zero IQ ka wan biang, ka Five Bot ka wan biang, MRM ruh kan wan biang mynta ka miet, Red Bull ruh ka wan, ka EKLMN. I don't know who are they, tangba nga sngewthuh hi ba ka dei ba ka team kaba ki kham kumta hi, kin sa leh bha hi nga tharai. Te sa shisien nga ong like, share and subscribe, bad sngewbha ban ïathuh lem ïa kaei kaba nga donkam ban pyndap hangne ka jingbakla ne ka live kaba mynta mo. Ngam pat tip kaei kaei ba ka don jingduna te nga kyrpad ïa phi namar kan sa don ka jingthut ka net ruh na ka liang ka jong nga kan crash noh ne lehse. Kumta ter ter te wat ïathuh. Ka wifi jong nga ruh ka tlot bha mynta ka sngi, let's see. Ba kan da lah leh ei lashai ka sngi sa pynbit pynbiang. Lashai ka sngi te nga hap ban pynbit pynbiang. Phi ïa me nga. Te nangta ki team BG mynta ka miet ruh kan wan, nalor kata ka team TFR ruh ka wan, KPE ruh ka la wan biang, mynshisngi ka la wan ki team. Te mynta ka sngi kan don haduh jan khat, khat katno team to. Phi ïohsngew ba nga dang peit live bad ïa lade ruh mo, ngan sa pynrit pat ïa ka sound. San, hynriew, hynñiew, phra, khyndai, 10. Lai, 14, 15, 16, 17, 18. 19 tylli ki team mynta ka sngi. 19 tylli ki team. Te kito kiba kwah ban comments, ki kwah ban pyni lem ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi, sa wan batai lem mo. Lada don kano kano ka jingduna sngewbha ban mention na ka liang ka jong nga, ngan pynbeit nangne katba lah ei. Sngewbha. Sngewbha. Ka video jong nga nangta napoh ka long ne em, sngewbha sa ban ïa batai lem. Connect ïa nga sa shisien mo. Oi, em. Hooid, ïohsngew, sngew. Kren, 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 lei, lei. Ala, lei ïa. Oh. Te camera jong nga na khmat re lah ban neh noh khyndiat namar ba nga dang pyrshang ban pynneh sa shisien mo. Let me try, don bok ba kan ym crash ka game ka jong nga. Please, wat shu ei. Nga dang pyrshang mo. Na ka liang jong nga nga dang pyrshang. One more try. One more try. One more try. Nga la neh biang. Don bok kan ym jah na ka liang ka phone ka jong nga mo ïa kane ka live stream namar ba last time da nga leh da ka wifi ap nga ruh ngam tip balei ka jah la ka jah ha ka por ba ngi nang pynïalehkai em. Ka jah la ka jah. Bad nga lei ngam lah rung last time. Ngan ïathuh ïa phi em, ngam lah rung re last time. Na ka daw ïa u ngam tip tang ba ngam lah rung re. Te ngam tip balei. Sa batai lem ïa nga ïa jingduna mo. Ka la thut biang ne ka. Ngan ka la da biang mynta ka la thut. Let me try sa shisien mo. To la sdang. Te katba ka dang ïaid ka games na ka liang ka jong nga ruh ngan peit ryngkat ryngkat ïa ka games. Namar ba la leh naduh mynne ine camera, camera ha jong sha ka la long mynne mynta pat ngam tip balei kam long shuh. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Balei ka sa kut kane ka ïa ruh ngam tip, te nga hap ban check biang ne kumno ruh ngam tip. Te hope ba ka dang long biang kane ka camera napoh ïa. Ha jingshisha ka la dei ban long. Okay. Here we go. Ka sawa ma na ka liang ka phone jong nga. Te sngewbha ban ai ka comments na ka liang jong phi ki nongpeit ba ngan dup tip kaei ba ngan nang hap ban pyndap lane ba ngan nang lah ban pynbit pynbiang ïa kane ka games. Ine i dur khmat jong nga la shon ne ka leh hangne ki list jong ki team. Kane shaei ki team sha he pyni. Em, kine ki team sha he ki la don. Highest TMT 8918. Ki dang ïaid. Te mynta na ka liang nga nga follow ïa ka team jong u Z Shahe hi. Wat sa lada ka ne, lada ka don ka tlot ka ïa ka video phim dei ban ïathuh mo. Te ngan peit ngan zoom nangne, ki dang kodu ki her ba sha apartment. Nangtu ruh ka team jong ki 70 ruh ki la bud lang shatei. Kane ka game kan sa long kaba tight bha na ka liang jong kine ki artylli ki team namar ba kin sa hiar lang hajuh em. Peit ïa ki team ïa kine dei. Okay. Kine kin ïa hiar lang ki team 19, ki team 19, ki team 777, 777 na ka liang ki team 7 ki la knock ïa u Reds. Ha kane ka jingïafight. Bad u Padu Goni ruh la peit nangtei, te ngan peit ïa team Reds. ZCM hei u Shan. 71 la knock ïa KR, Kodu ruh la knock. Kodu ruh la ïoh mat liang ïa kita ki team nangtei na shiliang. Te kane ka stream kaba mynta ngan shu ïathuh ïa phi, ngi ïaleh lang bad kawei na ki ka e-sports na poh Shillong, ki kwah ban connect lang kane ka stream, te shout out ïa ki ruh ba ki kwah ban ïasnoh kti lang. Ki ong ba ngi kwah ban ïalehkai lang na ka bynta kane ka stream, ha kwah ban pynïaid lang kane ka stream. Te nga ong ha kam lei lei kata ka don kaba bha tam eh. Kumba nga la ong ba ha ka community ka jong ngi kwah ban wanrah lang hajuh ban ïasnoh kti lang mo, ban ïakyntiew lang ïa kine ki para player Khasi ki jong ngi ba ngin ïatrei lang na ka bynta kane ka games mo, dei ne em. Te hangne ngi ïohi ba Kotduh la sdang ban approach ïa uto. I contact nadien Kotduh. Kumto ban ïalehkai te ym long phi. Ban ïalehkai kumto te ym long phi. Hangne sa u ZCM. U ZCM sa ar ngut. To la shah knock ka nga pynban ZCM kumjuh hi. Ka jingsdang haba la bakla ban sdang ka don beit ka jingduna khyndiat. Te mynta ka sngi lada dei uba u ïalehkai bha u Pa Duh Goni. Nga tharai un pynmih ïa kaei ba u la bakla mynnin ka sngi, haba u dang kloi u la khlad mynnin ka sngi, ym dei na. Nga kynmaw mynnin ka sngi ha ka por ba u ïaleh, tang kito lai ngut ki la pyni ïa ka bor ba ka jong ki, na Pa Duh Goni pat u la leh dang kloi. Te mynta ngi ïohi ba katto ki la shah pyndep noh ïa ka team jong u. Te ha sa ïa no hangne mynta ngin peit, kine ruh ki ïa don lang hangne mo, ngin peit sa kine. Pa Duh Goni, hope for the best, win fight 1v1 katba u la ei. 1v3, 1v3. Oh, KP Torres, KP Torres, ni team 30. Ïoh na ka dei ka Alam pynkhlem. Hang. Ki wan ki team ni da kmai nga ngam ithuh ba ka dang nga la shu. Ba pyndap kyrba la ei. Na ka liang jong kine ki team 13 na ka jingshisha mynnin ka sngi ki ïalehkai. Te ba nga ïohi ba ki don da kiwei pat ki players kiba ki ïalehkai lang. Nga ïohi ba ki team 13 ki dei na ka team Lut D and I ki la wan kiwei players. What a nade na ka liang jong Chocolate. Hangto hi kein. Ban shu kheiñ sting haba ki la shah tur, kam dei ban shu kheiñ sting. Namar ba u nade u don beit ïa kti ka jong ki. To ngin peit sa kawei ka group pat kaba dang ïa fight mynta ngi ïohi. Hangte ka ïoh, ready to feed. Ngi ïohi ba ki dang don ka jingïa fight. Te hangne ruh ngi kwah ban peit, tang ban peit ïa kine ki team. 19 sa shisien. Ngi ïohi ba u Pa Duh sa shisien, u Pa Duh Goni ma. Un ap beit. Chai, tang peit sa kine. Kolis, ka Kolis de OG, Kolis. Hai ki Kolis ki don. Venom, Venom Kolis. Kine ki team kiba ïohi ba peit Messi. Messi sa shisien. U la pyni bor mynta ka sngi ha ka Erangel. Ani u donkam ban revive sha i paralok jong la jong. Te hope for the best ba u lah ban save i paralok jong la jong. Team Kolis, team Kolis ka dei ka team ka number katno, number 14. Nga kwah ban ïohi ka team Kolis mynta ka sngi ka ïalehkai. Mynta ka sngi to ngan peit ngan dei 14. Team Kolis mo. Ta ïa Kolis, team Kolis ta. Ki don ha kine. Ki la da ïoh lai kill. Na ka liang jong Kolis la ïoh lai kill. Kolis the OG la ïoh lai kill. Na ka liang jong u. Ym poi pyrkhat ba hangne ki don lang hajan baroh imat. Ka jong ki dei yellow, te ngin peit itei ba la shah pyndim noh na ka liang jong team Kolis, la krat noh. Sa shisien ngin phai biang team Kolis to. Ha ground kim don shuh mano mano na ka liang jong ki, namar ki la lah ban pyndep noh, la lai ngut bad iwei la krat noh. To kam ni lei ka jingïa fight, nga kwah ban peit ïa kine ruh namar ba u Venom nga kynmaw ba uwei na ki players ba la ïalehkai bha. Pat nga sngew ba la dei veteran ruh Venom dang ym bakla. Te to kam ni lei ngan sa tip bha, ngan sa phah bha peit comments phi hapoh comment section ba nga dup sngewthuh ba kine ki dei mano bad nangno ki wan, ba nga dup ïohi ruh ba ki dei mano mo, ban dei dup sngewthuh lang. Sngewbha ban ai ha ka comment section. Torres. Okay, next squad na ka liang ka jong phi mo, phi ong ban ïalehkai lang. Hangtei la shah knock ïa kine. Ngin peit ka jingïa fight kine pat mynta. Saita Gang, Messi the Goat, mynnin ka sngi ki la pyni bor shisha. Te Messi u la tur shakhmat. Na ka liang jong kine ki ar tylli ki team naduh mynnin ka sngi imat ki don daw kine nga da peit nga. Ïa IG ba i don tang marwei. Baroh ki por ki la leit lut. Ther u Messi haduh ban da biang shisha. Ai Messi, kane ka team jong Messi te ym dei ba kren kai phi ki ïaleh thikna thikna phi te. Kim ai nat pyrsad ban sim ruh ka team Zero IQ, ki ong Zero IQ pat ka jingshalak pat. Ki bam jem ïa ki players pat de man isynei ka la pynban ïa kiwei. To, Kam lei lei ka zone duh ka dang jngai. Ka zone ka duh mynta sa kumba 2 minit 10 second ei ka dang wan, ka dang wan. Te ba ka jingïafight ka la don ka jingïafight kaba itynnad bha. To na ka liang ka jong nga ngam lah ban ïoh lut ïa ki players ei ki team ba kin ïafight. Namar ba nga dang peit, nga dang pynwandur ïa ka stream noh lei ka bakla khyndiat. Hangne ngi ïohi ba na ka liang jong u pat u Goni u la leit noh namar ba kitu ki la ïoh naduh mynne ki la ïa bakla jong ka jingsdang. Tang ba ma kitu ki dang beit ap ha Miramar se. Ap ha Miramar, phi kop ïa ngi katne ap ha Miramar. Kata dei kaba shai. Ngin peit sa ïa ine. U KP wat lehkai ho, KP ïoh wan mi. Ïoh kane. Da kaei ka kali ïoh kane. Are kali ïoh kane. Ka bai bang shisha ban shongkai lang, nga da ïoh ban shongkai Lamborghini ne kaei kane. Da peit syn peit ka dei nga ngam da tip bha ïa kane ka kali. Pynma phi ne ki players hangne te. Te chat sngewbha ban ong ban batai ïano ngan peit ba ngan pyni ïa phi namar ba ngam tip ki paralok ïu ïu hangne ki don kiba kham pro ba phi kwah ban ïohi biang ha ka jingïalehkai ka jong ki ba ki ïalehkai kan. Nga ruh ngam dup tip kan kaei ba ngan lah ban leh. Na ïathuh ïa itu i dur khmat jong nga hangtei hapoh screen jong ka live. Itu i dur khmat, i dur khmat tyrwa didoh. I dur khmat iba la jir jir jar jar. Ha itu ka jingïafight kaba ïa mynta nga ïohi. Hangne ruh imat ka dang kin sa ïafight beit na ka liang jong ki. Hooid, la ïohi shisha. Nangtei paralok jong u la knock iwei pat. Dengan peit. Dark Side ka team 18, ka Dark Side team 18 ka friends. Kine ruh kin nang ïa ap hi ïa ka team jong u Kolis. Team Kolis E, ka team number 14. Tang ba ki la ïoh ban knock Kolis la ïaid. Masa. Dai ki ma ki kim poi pyrkhat ba Kolis la wan ïaid nadien. Ba ki dang pynbiej nadien na ka bynta ban ïoh lad u Kolis nadien ban un wan flank. Ki dei shisien flank bakla kane kin ïoh kitei kin ïoh knock shuwa na ka liang Kolis marwei. Peit Kolis hangne ngan pyni nga ïa phi peit Kolis mo. Peit shisha la Kolis u wan nadien. Khlem poi pyrkhat ita sha. Khlem poi pyrkhat ba u la don hadien. Yn tang shu ïoh knock hangtu hi kin push beit la thikna ïa kane. Te kane ka dei ka game kaba i bang ha. Phin peit phi mynta. Peit na ka liang jong ki kim poi pyrkhat ba u Kolis u la don hadien. Kin ong beit, oh, ngin shah, ngin ai lad, ngin shah, ngin ai lad, kam lei lei. Tang ba tang shu ïoh knock kin tur kine te bad Venom, bad Kolis, bad Chili, bad the OG. Bad Mark, bad ei ruh kin ïa tur lang shisien tur. Tang shu knock, la dei ban knock tang iwei, la ka mut ban knock tang iwei. Ei, knock Kolis, nga la ïaroh ïa phi dei ban ïa knock. Nice. To. Hangtu te ngan la thikna ba kin sa ap tur na ka liang jong ki, kin tur beit, bad kin pyndep shisien don TSM, phi la bakla na ka liang jong phi, team 18 na ka liang jong phi, phi la bakla khyndiat phin peit ïa ka surrounding jong phi. Kine ki friends ki dei shi paralok phi dei ban ïada ïa ki paralok jong phi hangtu tang shi flank. To la ïoh second knock na ka liang jong u Venom, nga la ong shisha ba u Venom un ym ai lad. Bad kin tur beit u Kolis u la beh hi. Wut. Hangtu ïano un revive ïano un ïada hangne ka ïoh shim jingeh. Ki players kiba la pynlong ki shim jingkheiñ kumno ba kin ïarap ïa ki paralok kumno ba kin ïada ïa ki paralok ki kumjuh. Ï, la lah ban revive tang ba phin ym lah ban. Ï, da u nade jong u Venom. U nade jong u Venom u la lah ban pyndep. Are, are, are. Jan pyndep. I TSM wan salit i jan pyndep. To, okay, na ka liang jong ki ki la clear noh ïa katu phi ha i. Da kiba da kait suda ta ki team mynta ka miet ba ki ïalehkai. Nga te nga la i ma shisha phi. Ngin peit sa ïano hangtu mynta. Na ka liang jong ki team mynta ka miet ki la pyni ïa ka bor ka jong ki shisha. Bad hangne nga ïohi ba kin sa don kiba rung hapoh zone. Kan shem jingeh bha ïa ki mynta ka miet. Oi, don sa tang marwei ïa i Jiba hoi, ïa i Jiba te lada kine sa ki beh ïa u ki wad na ka liang jong Messi nga thikna ba mi ym don, ym don lad lei lei tang ba ka entry jong ka zone ki hap ban ïaid nangne hi nga tharai tip ki ïaid ne em. Phi i kite ki la leit flank noh na tine jong. It's so nice. Ki shalak phi ba kin rung. Shalak shisha ba kin rung. Hangtei te, hangne te la i bang ja. Ki la ïa rung ryngkat baroh hangne. Jong Chok God, peit kite ki khlem poi pyrkhat, kane ka team number 10, na ka liang jong u TFR, ki team TFR. TFR ne TFX to batai lem phi hapoh chat mo, ngan dup sngewthuh nga ki dei ki team aïu kine. Tip mynta ka sngi ka team jong u Mok ka jah jar jar shisha, kaei ka kyrteng ka team jong u Mok. Ade i Shityngka mynta ka sngi te i la pynma shisha phi Shityngka. Ka team jong u Shityngka ki don hajan. Te ngan peit ïa Shityngka, nga leh ïa kaei kaba donkam mynta ka sngi. U Mok, u X shisha mynta ka sngi ki jar jar ha ka Erangel. Hynrei man ka sngi ki thusia hapoh Erangel, ka jinghala ka jong ki, ka jingkyntur ka jong ki ngi la i ma shisha. Hynrei mynta ka sngi nga sngew ba jar jar bha. Ka dei ka team aïu jong ki, te sngewbha ban comment sang hapoh comment section. Okay, to ngi la ïohi repeat. Oh! Da u Miltov. Na ka liang u paralok jong ngi te na jong u don. Te Chocolate ki don hajrong te ngan peit namar ka team jong Chocolate ki la ready da u nade. U la cook da u nade. Phin tur hangto ñiuh beit jling. Salit la dei ban bam shisyndon. Kumno i dang lait katto? Kumno? Mralu mynta ka sngi ngan da ïohi bha. Are ka jingbakla. Phin tur kulmar KL Viper phin ïohi reading feed ba hangne u CICI. I la knock, i la pyndep shisyndon hi ruh kumjuh. Nga khlem peit namar jong u KL Mok ki don shaei ki thusia, nga kwah ban ïohi shisha ki thusia haei ki don. Ngan peit ïa kito ki thusia hapoh. Kulis ki don hajan. Ace. U pyndep Chocolate, wat lehkai Chocolate, oh, wat lehkai. Shu i kumne tang ba u nang bha. U Chocolate la ïoh biang ïa team 14. Takat. Ïa ka team Kulis. Tip u lah ne em ban pyndep shisyndon, lada u lah ban pyndep shisyndon, ban pyndep shisyndon. Oh, la shah nade ka la ban Venom, wat lehkai kiti ti. Phi tang shu expose ïa ka jaka shong ka jong phi, ma ki te kin pyndep ïa ka ba suk. Haei phin leit, haei phin dih, phin dam jaka. Namar ba kine sha ki dei ki briew, ki dei ki teams kiba la kham senior, kiba la kham pro, kiba nang hi ruh. Ki tyrwa die khyndiat, ki tynruh shibun. Tyrwa die khyndiat, ki tynruh shibun. Kata ka dei kaba ma bha. Ban shu ïa ailad kulmar ïa kine. Team Shityngka, ka team Old Boy, leh bha, ki la wan kine ki Satar, ki Satar ki kumjuh map. Uff. Chocolate salit. Salit Chocolate. Tip. Knock ne em. Ka la bam ne em ka ding. Tang shu peit ïa ki ki shong, tang shu peit ïa ki ka long kumno. Ta, ta, ta. San la ïoh ka la kata ruh. Oh, Chocolate la ïoh ha u Chili da u nade. Hangne shaei pynher, shaei pynrieh. Na ka liang jong ki te ki la dep tip kumno ban approach. Namar nadien na jrong pyn. Hangto da kaba suk nadien na jrong. Ong ai ki. Kin par ma ki suki jai, da kaba suk ki pyndep shisyndon. Phin ym lah ban rieh kulmar kata phi kaba ma. Phin ym lah ban rieh kulmar. Nga lehse ngan shu ïathuh ïa phi hangtei sa shisien kita ruh ki dang ïa fight ïa na ka liang jong Shityngka la shah knock ïa team Kulis, team Kulis ki la pyni bor shisha mynta ka sngi te nga la ithuh. Ka team Kulis mynta ka sngi te kan la pyni bor shisha shisha. Bad kin ym map na ka team Kulis ba kin kyrwit beit ïa baroh. 11 kill ki la dep, 11 kill. Nga mynta ka sngi nga ïohi ba ka kynjah bha na ka team Shahe, na ka team Zero IQ, kumba mynnin ka sngi ki la ïakyrwit bha. Ka team Kulis, team 11. Kine sha, ka team 14, kine sha ki la pyni bor shisha shisha mynta ha kane ka room kaba ki ïa fight bha. Te to, na ka liang jong ki ki la clear tang ba nga ïohi ba kine ki nang wan ai doh, ki la wan lang hajan. Ngam thikna ba kin leit suk namar ba kine te kin ym pyllait. Shisien ba la ïoh lad te ki pyndep beit. Hangtei kein. Mut ban peit ïa ki ruh bynnud te lada ngan peit ïa ki ruh shu sep ei noh namar ba kine. To u Messi ruh la shah knock noh hangtei namar la leit on ja noh, Saithet Gang ruh la shah knock noh ha u Exodus. Kine ngan peit tang ïano hangne namar ki team kiba mynta ka miet ki ba ïa shah suda. Hai ngan peit kine, hai ngan peit tang ïano. La i ma kine kiba don ha center jong ka zone peit hangne peit i. Kine kiba fight tang kaba kai. Shah knock la i paralok jong la jong. KP President ïa. Master Shifu, Exodus, mynnin ka sngi shaei ki player ki paralok ki jong phi. Utu u Son of God ne u ei ba don namar kine sha team number 8 kine ki dei ki team. KLMN. Mynta ka sngi phi lehkai da kawei ka group, mynta phi lehkai da kawei ka group. Te nga i ba phi ïa ka dei kaba biang eh lada phi lehkai phi Team Colis, nga la ong nga ïa phi. Team Colis ngan peit beit ïa kine sien. Namar Team Colis te kin map khatwei kills nangtu ki la knock lypa sa ïa uwei. Hangtei kin push. Lada la push, pyrshang ban ïada da lah, lada phim lah te la shu shah bam jem. Namar phin wan na phi te phin ym lah ban phet rieh ha ei ruh. Bad dien, bad khmat, bad kdong, bad ei. Oh, shah bam jem Colis mi. 13 kill total baroh ki la lah ban pyndep. Ki la lah ban pyndep 13 kill. 13 kill la shu bam jem. La pynma te kane na ka liang jong Team Colis. Nga te nga la ïa shyrkhei phi. Kine sien to what so ei. Be careful. Na ka liang jong ka team jong u GCM ki la shu ïa leit kynnoh dang kloi. Te u Elmok shisha don i ba kylli hapoh ka ïu, shaei ki jah kine. Shaei ki jah jong u X. Zero kill. Kata por da biang zero kill. Ka zone ka la dei ka stage 4, dang zero kill. Ngam tharai ba kin leh kumne. Kin leh kumne te kan ym long phi, 13 kill kin shu ai kiwei kan ym myntoi da phi. Te kan bha shibun ba kin hap ban ïalehkai bha. KP President phi ïa kane ka screen don tang marwei, he arngut, VLKR ka ruh i don tang marwei, ngam tip balei Team 16, Team Friends, ki la shah kill noh imat tharai. Oho. Te jong Exodus ruh ki don hangtei. Ngan peit jong Exodus ki tei ruh naduh mynne ka sngi la pynma ba kumne lehkai. Ki da pynma te kane. Ki don hajan lut baroh khoit, to shu peit nga ka surrounding ki don mano mano hangne hapoh ka surrounding hangne. Nalor kine ki team Exodus, ki team number 8. Ka team ELKM ki don hangne, katei ka team 19 ruh ka don, katei ka dang ïaid, 777 ruh ka dang wan approach, nangtu ki la shah khruid Master Shifu. Ka team number 12 ruh ka la wan lang ha kajuh hi ka zone. Ka team Speak, nga khlem peit naduh mynne Gunners. Ka team Speak ruh ka don hangne. Hangne ka team number 6 ruh ka don lang. Ka team number 6 ka dei ka team jong ki MRM, mynne ka sngi ki la lehkai bha. Te hope for the best ba mynta ka sngi kin ym ailad ïa ka team Colis. Ka team Colis kan da la wan hiar ka team Colis shibit nangtei te baroh te la kut jingim. Te ngan peit ïa kaei kaba kine ki team 6, ka team jong ki MRM, kaei ka thong ka jong ki ba ki lah ban cover. Ate, KP. Sa khruid u KP President, ka team jong KP President. Ka team number 11, ka team ka jong ki, ka dei ka KPE. Ka team Colis nga la ong nga shisien ba ka la rung kan ym map ïa nangne. Ih, hangne. Ka knock biang. Ka knock biang. Hangto kein. Peit Venom. Peit Venom. Peit Venom. Katno ngut shu u mut ban pyndep da 14 kill na Venom. Choke God, don't get choke. Kata dei kaba shai, TFR. Sngewbha ban ïalehkai bha. Kumno kane ka room mynta. Ka wan Indonesia. Kan tang ne, tang peit kita ki leh ïu hangtai. Are yaar, TFR mynne ka sngi ngi i ba ka jinglehkai ka jong phi ka long ba i bha. Mynta ban shu ban bam jem. La sngewsynei shisha. Colis, u dei uwei na ki u assaulter ngi i. Ba u tur tngat kane shisha ba un ym ailad hi ruh. Tangba ha u nit jong u Bambali lait. Ka jingtoh ni Colis tngat ka i Colis mo. Ha ei ne. Ani Colis te nga la i ma sha phi kine se 14 kill tang ha ka single room. Comment se ha comment section. Ka dei shisha, let's go Soul, phi la ai hapoh chat ba shisien ba la wan ka team Colis te la jngem beit ka lobby. Let me see ka jingjngem haduh katno kin pynjngem na ka team jong Colis shisha. Kat jingpeit jong nga mynta ruh la jngem. U Son of God u la wan hadien mynta u la wan. Ngat ngam tip ki lah ne em ban leh katkum ka jingleh mynnin ka sngi. Mynta ka sngi i reading feed ba ka 777 la khruid ïa Marlu, Maralu, Maralu la leit mynta ngam tip ki dang lah ne em ban ïarap ki la tur kine sia la kim tur mynta ngi la ithuh shai kin sa lah. Kan sa khruid jam na ka team jong u Colis. Ban shu ïa jai jai te um long, um long. Ban ailad ban pyrsad mynsiem ne te kine um long te um long ïa kren shisha. Peit. La dep revive. Phin leh aïu mynta. La dep revive. La dep revive. Speak. Kum ka kyrteng bad ka kam to leh lang. TBP. La shah pyndep na shi syndon. Na ka team 19, team 777. Ka team 777 ruh ka la approach shakhmat. U Kulis mynta lada kine ki tip ba ka position jong u Kulis ngan thikna ba kin sa ïoh beit namar ba u don ha open. Ba un kynriah shi kamon ruh long ka dei ka ding ruh long namar kin sa ïohi lang baroh khoit. Tangba itynnad palat shisha shisha phi. Ka dei itynnad shisha shisha mynta ka sngi. Nga ruh nga la sngewthait, ba ngan kren ruh nga la thait. Tangba ngam ban seng hap ban kren pat bad ngan ym thait. Haba kane ka game ka dei kaba ibang bad kaba ibang thikna. Kaba ong u let's go Soul, let's go Soul. Nice. La wan ka team Kulis te la jngem beit ka lobby. To pyrshang seh mano ba lah ban ker, mano ba lah ban pynsangeh ïa kane ka team jong Kulis. Kulis, team Kulis E. Mano ba lah? Ngan peit ha kane ka screen. Kita iwei ki dang ïa fight. Ha. Hajan. Ki la dei ban ïoh kumno kin shu pyllait kai kumto. Sep ei ka jingwan mareh na khmat ïing, sep ei ka jingwan mareh na khmat ïing. Hangto ki la dei kin sangat. Ka team 11, ka team jong KPE. Hangto kin pyllait lan ïa ka jingmareh kai te. Kin bam jem sa ïa phi. Kane te da kaba shai shisha. Hangto nga la ong nga. Phin phet ne, phin ap ne. Ka team jong Son of God ki la da dei ki pana dei ne ba ki dang don hangto kane ka la thikna shisha kin kyrwit beit. Hynñiew tylli ki team ha ka stage number 6 to, ka dang biang stage 6. Tang shu poi stage 7 ngam tip shuh. Oh, balei bakla nade ne, bakla smoke, smoke ne nade ne kato. Bakla smoke, okay to. Kulis. 777 ki la don hajan, 777 ki la don hajan. U 777 u la kyrwit jem namar u ïoh ïa ka position kaba biang. Tangba um ïohi ïa u Elmok ba u don hajan. Hynrei u la ïohi ïa kita ki team jong u Elmok pat ki don hangtei, ka team number 7, ka team Red Bull ki la ïohi na ka liang jong u 777 Lana. Ngin peit u 777 Lana u dang lah ne em ban ïada. Phra kills ki la ïoh na ka liang ka jong ki. Hangto khlem ïohi mat ba u don uwei. Ne mano hangto u don. Mano ba khlem siat hangto. Ui, tu bom khlem siat. Are ka, oh, balei phi shu shong hangto. Am snake. Kumno phi snake hangto jai jai marwei ne ïoh sndon. Khlem ïohi na ka liang u 777 to kam lei. Ka jingïaleh ka la dei stage shiliang, ka don bok ngi i kato ka jingïaleh kai ka jing. Kulis la shah knock. Okay, la leit noh Kulis la pyndep da u X. U X u la kren shai ba phim dei ban kheiñ beiñ ïa nga namar ba nga thikna ba ngan ïoh beit. Hangne. Hangne kan. Hangne te open. Tip. Are Black Dog ki ai la kla ban ban lade ban pyndep hangto te. Okay. What a Sotrun. Sotrun san kill, Sotrun la pyndep u Elmok. Black Dog. Kine kim dei ba nga shu kren kai ba kin shu leh kai kai. Hangtei ki la kyrwit sa u Elmok, u Elmok. U la fight. Ready ba la cook ïa u nade. Nga thikna ba ka team 14, ka team Kulis kan sa leit shisyndon ki pyndep na ka liang jong ka team jong kine ki jong u X. Mynne ki kheiñ beiñ ïa ka team jong u X, u Elmok bad u Sotrun. Tangba ma ki ki khanglad ïa ki jong ka team Kulis. This was the best game, this was the best lobby.